Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Last term ya ke East and West ke MDA Government Kalaai District. Lakat no ke jeng anglo jom piang ni. Banyo ya ke district la jom. Ndai ke masuk ya pi ba pin lek chado nong son. Nang ni ban lek wat ya ke jeng don kam ki jom pi. Henry ha ke sarkar MDA hak jeng yalap jom ke NPP pi la yo district hak kini kisnen ki balaten. Kalau long ke jeng kerku ke jeng mentoy, ya ki nong song ya ki kon samla jong ke dekatan. Nila yo ya ke first engineering college, nila yo ya ke first medical college, nila yo ya ke first university. Hadin sanpus nem, kejala jong ni yo ya kini ya ke jeng alam jong ke NPP. But kamu pilih Shillong, pilih yo ya ke toko ke hotel, kabegi kot ke Boro hotel. Lagi prosem kesusah aku hang tu PB la pilih cua ban poi kendai la hang tu. Kalau ke jeng sosat ban pet hikmat baka tu ke building kesusah kut. Henry ha ke sorkar MDA jeng alam jo ke NPP. Katu menta kala long ke 5-star hotel ke Vivanta hotel hang tu. Kala long ke jeng mentoy ya ke jela bat ndai syuk ke jeng lerai ya ke jela jong ni. Hello bro, saya sempat ngapain sob hai pisah kan video. Dia hakan video ngan reacts ya kajing keren jung wailat mikislah hakaba ulawan ban penbit ya kipat ba syakensi hakaba ukuran ya kini ki kentin. First ngan reacts nikong ya kane kajing keren kajing u. Hakaba uang ya ka Eastern West Khasi Hills District ka MDA government hapo kajing alam jung ka NPP kalau ai la kajong ka district. Hakaba uloong ba kala pensuk ya kipat ba hajaka ba kipat ba ken le chadu chanong ston nrei kelayo ban pendapkam kelayo ban le hapo distrik lejong hoi kato kan ki kamte ngilala ban le hapo distrik lejong nrei bun ki kampat ompat don hapo distrik lejong ni haple chanong ston ni haple chashilong katno kalong ga jingdunong yang i kipat ba na Eastern West Khasi Hills District te ngan kedeo kato katni kijing tuna kawe kade ka DLR Center umpat don DLR Center hapo jong ka distrik la jong ha Eastern West Khasi Hills umpat don DLR Center ladang mangigi samla ngi kwa ban watkom nang hikai ngihab ban pendep ya ka DLR ladang ngi kwa ban hikai yaki LP pada ki UP ni haban pendep ka DLR kumta ka DLR Center hapo distrik Lejong Padon ni haban le chadu senong stoin te tang kipat ki bahap hapo nong stoin ru namakan nong stoin ka West Khasi Hills tang kipat ki bahap hapo West Khasi Hills ru kilabun pa kat nongut kin priang yang ki bahap na Eastern West Khasi Hills kalau ngajung dunong yang ki samla ki bakwa kam no hikai kibakwa ban hikai ya ki LP bat ki UP namar ngim padon DLR Center hapo distrik Lejong ni haplet chadu senong ston te ken priang sakanungut yang i na Eastern West kata kadai ka jingduna jong ka jing ai distrik ka sarkar MDA hapo ka jing alam jong ka NPP hakajing sya layat katos nem nadu MDA 1 de kalau ai distrik ka NPP ya kane ka than ka jungi nadu MDA 1 kalau ai distrik nre hadu mata ki jingdan kam kim pat biang haban le chawe te kalau ngajing dunong yang ki pat ba pi ki pat ba wajubit yaki ni penbit jong kine ki he NPP namar ki supen bi tanga ketin katba ki kampat kaya jengai ngarap hibit kamut kanlong ka jingin jarsa ini kipat ba kanlong ka jing dunong ka jing kordit sa ini kipat ba ladang ilay kenduk kamem nyihaban le cawe katno ka jinglut tang kapay kaliru
Kumta lada ma phi ki pat ba phi abi ki ne ki nie pen bit jong ki he NPP kabamut ngin ya jenjar sa. Te sakawe ka jingduna hapo Eastern West Khas Hills. Kadai ka jingbomdon ki forensik. Lada yap terut hap kuat forensik na nongstoin na Shillong Banwan. Nre hapo distrik Lajong ompadon forensik ki doktor ki ba le postmortem. Ompadon. Kane kadai ka jingdunong. Yangi ki ba hapo Eastern West Khas Hills district. Namar baka sorkar NPP. Ngan omay ka sorkar NPP namar ba wailat uang hakajing yalam yung NPP de. Ka NPP ka klaim pat ay yaki forensik hang ner district yung layat katos nem kajing yo district nre hadum ta ngim padon forensik Lajong hapo ka district Lajong. Te kalong kajing dunong ya ki padba khamtam ladaya kendu ya kum kini ki jingja lada don ki jingyap terut namar dayap terut kum to te lada ki bahing basem ki kwa ban le postmortem ki haban khot forensik. Te kalong kajing dunong kan kala slam kaya kapur don le ki puar ba haban le kloy ka postmortem nrei kajing bom don forensik kapo distrik Lajong kala super slam kaya kapur kata kadai kajing dunong te sa ki veterinary hospital 4 don hapo distrik hapo Eastern West Khas Hills district 4 don veterinary hospital ru sibun ki jingdan kam larangi kwa ban lejwat dawai merat dawai siar seniang belang masih ngihaban lej seduk seselong namar 4 don veterinary hospital kane kadai ka jingfail jong ka sorkar MDA hapo ka jingalam jong ka NPP ba kala ai district ya kane ka than ka jungi kijingan kam bun 4 don te ngasu kentu ya phi ki padba phi dei ban da husiar wadu nget ki niepen bit jong kine ki NPP saki school saki college ru dang duna te ki school ki college le 4 don college sorkar hapo Eastern West Khas Hills district hapo district jungi 4 don college sorkar galong ka jingdu nong hisa yangi kisamla namar ngi habban let haki college simet ka bai kelas ka barem namar ki college simet te latip hi ki le business te ka bai kelas ka barem ki jing kairu ompada biang ha kumta kalau ngajing dunong yangi ki samla napo Eastern West Khas Hills district nomor 4 don ki college sorkar ki school sorkar dang duna kane kade ka jing bakla ka jing fail jong ka MDA government hapo Eastern West Khas Hills district tepat ba daya perkhat ba Lada kwa ba kalawe ki kun kiti yung pi kan kiu. Piri day banda husier ya ki nie penbit yung kine ki he NPP. Wat junget, wat jungok. Lada pingok ya ki jing penbit yung kine ki he NPP yam. Ngin sa jenjarsa bat nginom yu kajing suk oat ngi haban tray day ba ngin sisong suk bet nrei Laradon kini ki jinon kam kini ki resus hapo ka distrik Lajong em kalaya rabun de kalaya rabun hajaka bangin penut pisa hajaka bangin le cawe-cawe ngelayo ban le hapo distrik Lajong karno kalong ka jinyarap kalaya rabun nre 4 don kini ki resus ki badon kam hapo ka distrik Kajungi hadu mentah Tena kalian kajonga kwaru bar reacts ya kini ki kentien ya kaba wailat miki sela ulakren haka kwaru wan sakensi. Uang kumno uang baka sorkar MDA kalawan ra ya ka First Engineering College. Ka sorkar MDA kalawan ra ru ya ka First Medical College.
ka sorkar MDA kalawan rakru ya ka First University hapo kajialam jongka NPP. Nakali ngajonga ngadon kini bangan jubab ya wailat. Hatu tang kawe ka Engineering College Kalabiang se. Namar ba ka MDA government kelas sensar la arte mentah. Ladu ka MDA 1 hadu mentah. Hatu tanggawe ka Engineering College Kalabiang. Hatu tanggawe ka Medical College Kalabiang. Hatu tanggawe ka University Kalabiang. Ompat biang. Haka jing sisa. Namar ba ka MDA kalayo ban sensar artem. Lade ban I Medical College Man Laki District. Lade ban bu University Man Laki District. Lade ban bu Engineering College Man Ki District. Tangba tangkawe labiang se. Kane kadai tangka jing penbi. Namar kadai ka pisa jungi kipat ba. Dai mangi kipat ba. Kiba donate fi. Ngisu tax habangi syongkali. Te ki driver ki haban siu tax syaka sorkar. Habangi let di jing diru kidon me ki tax. Kumta ki puai be syaka sorkar. Te pi su penbit kai mo ngi kipat ba. Laradai badon ki university haman laki district katno kalai rabun yang ki samla. Namar bunsin mangi ki samla habangi la pendap ki degree. Ngi syukur la kutno namar lada ngilet seki private university ru ka by class ka bariam kumta bun nangi ngiwan na ka yinga sem ka ba duna ka yu ka kot ngiwan na ka yinga sem ka baduk ngimyo banlet seki private university. Te kane ka jingle jong ka sorkar MDA kalong kuman pentron yang iki samla. Lada ka sorkar MDA ka perkhat jaka lawe jong iki samla. Lada ka kwa ya ka jela mekhayak bakan kiu. Kadai ban penbiang ya ki college ya ki university sorkar. Balai kumne. Kane ka State University ru kadontang Hagaru Hills. Hagajingsa lada ka sorkar MDA ka perkhat yang ki khasi jantieru kalau deban bu ya ka university hapo Shillong lane kalaban bu hapo Jawairu lane kalaban bu ha Shillong kawai ha Jawai kawai but Hagaru Hills kawai. Balai kumne. Balai tang Hagaru Hills. Kadba syari khasi jongi pat Omdon State University don tang kanehu. Te shanehu defi kanehu kade jong kan North East de. Kan priang kan nungut yang kita jelala jong. Namar kade jong kan North East. Te ka habar perkhat te ki we ki jelaru. Te kane kade ka jing dunong. Hapo ka jing sensar jong ka sorkar MDA. Hato mangi ki khasi larang ilet Syati sya Williamson sama State University hato gila se ban let baro. Hato gila se ban accept admission ya baro. Hakajing sya ukura sama uladai ban wanra arteli ki university lada umla ban wanra hadu lai teliru. Uladai ban wanra arteli ki State University. Ha Shillong kawe bat ha tura kawe. Kumta kalai rabun kan. Lada wanra tang arteliru kalai rab. Nrei kabaran kam lay don kam mana ki distrik deban don ki college sorkar bat ki university sorkar. Kane ka corruption ka bajur jong ka sorkar MDA. Supen bi jingi kipat ba. Te ma phi kipat ba hato phi abi se ya ki nie pen bi jong kine ki HNPP. Nganga suong wat nom ya bi chu. Namar kine ki HNPP ki supen bi tang ban job election. Andala job election kalau we jungi kipat ba kalau we jungi ki samla kanam poy seno mentangi face sibun ki problem first kadeka unemployment ka jingbo kami jam dena kane kadao ba penlong yaki jingsnur bakin jelai ha kane ka jela meklaya jungi namar dan kam dan jam de man se baki samla kamtam kito ki ba runar
ka jimut jing perkhat bakin lek ciki kam sneu ka sarkar ka dai perkhat ba kam dai ban lek kai ya ka lawe jungi ki samla namar lada ka sarkar ka penbiang ka education jungi ki samla ka bamut ka jela kan kiu hajaka baka jela Meghalaya kan poi sya traidu ka pulai putih ka jenang jing start nrei lada ka sarkar Meghalaya kam bamsap ka rabhai ki samla kumta ka jela Meghalaya kan long ka jela ka bakiu haka education tangga scholarship ru hadu menta kan ka sarkar MDA kampat pa ya ka scholarship nadu mencam senam arjar arsan kampat pa ya ka second installment dan ya ka second kredit nomor ka haban sen mo kadang sen bisa tang sisin ru sen e kadno sen kai khendiet telada phikwa ban kentiu yangi gi samla pidai ban penbiang ka scholarship ru wajibam sap ya ka scholarship ya ka baibam jongi ki samla ka scholarship na du macam senam arjar san hadu menta kan ka sarkar MDA ka klem 4% kan 4% full haka fast credit ka sen kaitan khendiet te hajaka ba pensen khendiet kum to te ka bhaban naisen susen be sen lada phimon sen tel lada kan ka sarkar MDA ka lek silek kumne kan tron bet kan sa jak kerteng sendon hau arjar arfra dara mangi kipat bang ni start em ngireban boykot sendon ya kini kinong elam kiba persniudur ya ka jela ka jungi kane kade ka jing bitar ka junga ya kini ki nie penbi jong kini ki he NPP Habakiwan elap election haka jingsha pideman kren bet ya ki jingsha nrei kumno fisu kren penbit karba kijinan kampat ompat biang kane kade tangka nie penbit election pat ba pro da satu tep ya ki parti ki badon sha ya ka jingit kli ki badon sha ka jing ijingai ki badon sha kata ka jingtmu ban wanra ya ka sengsar ka kadar ka bakut ban wanra ya kata ka bhakamiet thaga jela te perlo khaswa bangan penkut ya ka jingkran ka junga sakane ka wengan reaksi uwailat uong ba lada ngile chelong ngilayu i menta ya ka Koroboro hotel bat daki posnem kala sakut omla ban pendep nrei hapo ka jingalam jong ka NPP lala ban pendep ya ka Koroboro hotel bat menta kala kelas ya ka 5 stars hotel kala kelas ya ka 5 stars hotel lane ka Vivanta hotel te nagaleng ka junga ngan ong kumne yu wailat mangi kipat ba ngan yu jumutai yu naga 5 stars hotel lada pi donsa kata ka mensim banyarap ya ki badok ki barangli let pensnaying ya gitu ki badok ki barangli ken ki bom don ying don sem kito ki ba mat ding jenjar kum kito ba chat pen iba JR story teralendon le jarap kum kito ken mangi kipat ba ngen yo nong ayu naga 5 stars hotel hato mangi ki no Meghalaya mangi ki baduk ngila ban lethi apo 5 stars hotel kadinsa deban pensaying ya ki bom don ying don sem hato ka 5 stars hotel kadai ka jaka syong jaka sa jong ki bom don jing don sem ne ba phi kran khleo gumne balai phi penbit kum kini gini nakaleng ka jonga ngam sotanat ba phinte ya kato ka 5 star hotel nomor kato kadai ka ktem jong ki rusneu kadai ka ying basa ki dakar ki ru dakat ki bawan ki we ki jela ngaken kumta mangi ki pajba ki baduk nginyo no ngayu na ka 5 star hotel kito ki bom don don sam hato ki la se ban le thi ang to ban le sa ang to ha 5 star hotel lada ka 5 star hotel kadai ka ying nagamta ki bom don jing don sam te nagleng ka jonga nga sadliu te phi nga sadliu nga burom ngairo hnrei
lara kadai ban ka hotel basa ki Dakar, basa ki Poiwir, ki Barjala te ngam sutenat ka 5-star hotel namar ka hotel ka ba ailat ya ki Nongwei kadai ka hotel ka basneu bunsin sedlong ta ka hotel ka ba wasnaknang nagamta ki Barjala, nagamta ki Nongwei, ki Mender, kadai ka hotel ka basneu namar ngimtip ki dai ki bru ka kumno ki suan thia po hotel dai nagata kadau kan ki saja kito ki kam kentenit mo ki saja bagi kam kentenit haki hotel namar balai ki wan ki rodakai imat kane ka hotel kadai kata ka jingplan bakadai kata ka hotel kumba ki mut bantai ha ulumpung deng mo ha lumpung deng ru mut bantai kata ka 5-star hotel banbu ya kita ki spa mo ki jaga kemet te haki hotel de syaidan baik kum kita lara ka sorkar ka ailat te kum kita le te katno kindon kita ki bawan ile kentenit banwan kemet te na kalen ka jonga ngam sutenat ya ka 5-star hotel warban penbit jangi ki pajba ngim bichu ki pajba kila dai ban sian te parlok na kalen ka jonga ngam ko pan krenjrong tangkat ne kublai subun kublai sajarngu ngin sai siam biang haki bai patki video